Phi tharai u Solomon dei u briew ba dap shynrang, da lade u ïathuh ba u ong baroh ka long ka bym myntoi. Baroh ka dei kane ka jingbeit suda kane ka bun kurim. Baroh ka long ka jingbeit suda kane ka duh thiah ruh dem. Kane kane haba nga peit sha ka jingim shadien u ong baroh ka long kaba thala, kaba thala, baroh ka long kaba thylli, baroh ka long kaba myntoi suda eh. Ka bym don jingmut eh. Spah kaba ha ka jingshisha ka dei ban tei ïa ka longbriew manbriew. Pynban kaba bun na ka spah ka pynjot ïa ka jingim jong u briew. Ka pynjot ïa ka jingim lade, ka pynjot ïa ka jingim jong kiba ha ïing sem, ka pynjot ïa ka jingim jong ka kurim jong u lane u kurim jong ka. Dei namar ka spah. Hangne pyrthei, lok i don ar tylli kiei kiei ba khlaiñ tam ha pyrthei. Uwei u dei U Blei. Kaba ar dei ka spah. Ym dei Soitan. Soitan lei u dei zero ha khmat ka spah. Jisu khlem ong, phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa u Soitan. Jisu wan bad u ong, phim lah ban shakri ïa U Blei bad ka spah. Kren ïa kane Mathaios lynnong ba 6. Ka spah ka dei kaba kham khlaiñ bor da ki spah shah ban ïa u Soitan. U Paul u khlem ong, u thied jong ka kynja basniew baroh long Soitan. No, u apostol Paul u ong u thied jong ka kynja basniew baroh long ka jingïeit spah. U Soitan u dei zero ha khmat ka pisa, ha khmat ka jingïeit spah. Ha khmat ka spah, Soitan um long ei. Ar tylli ki bor kiba khlaiñ ha kane ka universe, u dei uwei, u dei U Blei. Ba ar ka dei ka spah. Either phi pynlong kynrad ïa U Blei lane phi pynlong kynrad ïa ka spah. Baroh ar phim lah ban pynlong kynrad. Lada phi shu pynlong ïa U Blei, ka spah ka wan hadien. Lada phi pynlong ïa ka spah, U Blei un wan hadien. Kata ka dei ka kyntien jong U Jisu. Ha pyrthei kaba khlaiñ tam, kaba khlaiñ bor tam, dei kine ki ar tylli. U Solomon u sngewthuh ïa kane naduh ka jingjylliew jong ka dohnud jong u. Bad u sngewtriem ïa ka namar u tip ba ka pynjot ïa ka jingim jong u.